Hadein ka jing kynad kabalami haka shiteng synia jong ka meit tarik naitung haka thaiñ laitumkhrah haduh balapoi sya ka jing thang kali laitumkhrah police station nakaliang ka MLA jong ka thaiñ ka kong Ampareen lyngdoh bat UMDC Bah Fantin Lakadong haka sngi ka babut kata haka tarik kila leit laitumkhrah police station ban bniah ya ka ka lajia bat kila pynrem jur ya ka ni ka jingle da ka baken no ru bakani ka tang ka jingle shongshit nakaliang ka MLA kala kentu ya ki Pulit ban wat bniah bat Pynlong ya ka Jingtohkit ban lap ya ka jing shisha syuk kala ongru balada unu ubawan penjulur ya kinuki tiar sarkar kin hamad ya ka jing saja nakaliang USP ke East Khasi Hills District uba Silverstar Nongtynger ulo ong ba nakaliang ki Pulit kila register case ya ka ni kapang bat kynad Pynlong ya ka Jingtohkit jingje kabarit kadang ka jing ya ka je sipo surap inde po thana atliki party party kena khasi bat kui pat ki party chunti pat jai benriu then ki poi sipo thana ban file FIR then dala poi po thana pade sedang ya ka je paramaki ki one file FIR but kunjuru ki kumta ke confirm ye ki officer ban po duty po ni po thana then ba officer joki la officer jongi badan ne la pata ye ki ban file deka FIR no te koi ka party la ready file FIR koi ka party bade long haduh menit ki refuse ban file ka FIR te hadin kita kadon ka altercation ni tai then officer jongi ka bala la peace file ki la patai ye ki pada file ka FIR ki refuse te hadin pat ki one bun ki brio ki mop ngimla ban yo tip ki ka ki wan sipo pada de shiteng dar sipo kat ba kidang ya kran ya pendek sipo pada ki badan sipo ki thang ya ka kali kadang jika nak orang berkulit haduh menini dan tang kawai ka FIR bala submit te in fact officer badang ni la ong ki ba pide ban submit ka FIR ten rei klam submit haduh ta klam submit ten kawai ki liang ki di other side bide kila submit ka FIR te kam de kum da ba klam submit klam bide ka FIR te lada dan manu submit FIR ki officer ni ki perbor ni bide ka FIR so nakalang tu bilang identify ni mino yang bo ngalap dong ba cases registered they means investigate into as per the section of law. So have these people been identified and what was the cause of the incident? Ki katek I mean the people involved. Ya kita ngamla ban disclose plan war dan case dan registered they means look into ni la identify katok ni but ngamla ban disclose fi ki katek kan you kumuli ni jak ndemo ka bala ban cases ngin investigate ngin ya di katok kalau but kini criminal tu kita nakaliang jongi ni kat balangi ba ngin you can prevent kini clashes this not that's why men made ni pa ki patrolling ki police jongi men made ki cheka ba khap kanja ni tai ni pa kumnen ro ki officer jongi ki don sekoi pat ki banta ya patrolling mobile men made ro ni don night hunter officer ban pe ka sukasan jo ka shlaf te nakaliang is kasil polisi kat bala ni persian ban ka target jongi de ka jingsuk pat kata di katong ba nikong ejung ka jingsuk pat kanika drugs man persya ka drugs but give peace and secure to shlong si persian kapla ban kren ya ka jingsuk ban keep peace ni tai ba amdei ba dan kana ka clash ni tai dan abro ki platform ni kren ya kren ba ki disna ngim ju promote kini ki kai ni klan kmil kiro ba kan don ka jingje ka he men rei data ka jingje ka bari pasro rei ngapti ke din ba kila shongshit bala ibon reu tina ka poi ka je ki kadang don ka jing jurip nakaliang jong ki Pulit ban wat ya kakakadaw jong kata ka jing thang ya kini ki kali ha police station laitumkhrah bit house kani ka jingja kalong ko susi sibon kung mga layo mga ka jing pentip na ki Pulit kalong ba kaladon ka jingya mai hapding armamla hakaway ni kidong syakman bat nang tu pade kata ka jingya mai kalawan poy siya ni siya po police station akaba iwan bakin file ki FIR baka don kata ka jingsya bam bakim sya banyan nakatakalenti ya kita ki kenun tindray kani pare kala sujano ha kata karukom ha kaba artli ne lightly ne sautli gitu ki vehicle kila pandi ki two wheelers four wheelers ki basu sya pantang pumni
ngim dei ban sha ya kane bakan ja ka snong laitumkhrah gre ka snong ka batip breu ka batip ai ban ngim dei ban sha ya kane tingalawan hi pengkat di MDC Shaka Police Station ban ong ye ki pulit ba ki dei ban shim ya kalenti kat kum ki kendon jong ka ai amla ban sha yenu ru ban bat ya ka ai akti do jong kam tamlele ha ka pormit poryong baladon ka jing ya di ya bang kaningim dei ban sha lamu ru bat nidang ya persyang bentang banwan ki cases hapan pai nomor ba amla ban sha ya kani ka lawlessness bakan yai long kum ni ha kani ka constituency ka jongi ni shimkhya ya kata kum MDC MLA bat ni la request ki pulit bakin shim ya ka lenti jong ka ai bat ban pen bakum kani ka jingjanum jashu hakipor Pamha, ya kalawai ke jongi, ya kalawai jo kejai penreu, ya kalawai jo kena samla ke jongi. Tengah kondem ya kini ke jingja, bat nga penpa bangim dei bensha, yenu bakin sim ya ka anya kiti jong. Ini kalai mukha malpi kadai ka snong kaba boro diberi nak keleng tujuan kena samla. Kadai Hadein pon rak lady apam isdang banyak pak permar ke kali kawai ke kali bon Hadein kamnaj tu kisi barbor kisi kita ke jingkenat bat kijudon ni nak kapor kata ke jingya kenat kadeng ar penun dalam miet ndai haduh bandak koi ut haduh banyak thang ya ke kali ni bajuya lap bajuya syam akan turu ki kena samna jungi long tiba tiplay long tiba dekat nang ba ni don kam ya ka sub insan ha kanika snong ka jung